Ka office tray kam jong ka Childline Nongpoh ka bahap hapo ka jingpet jingmi jong ka Bosco Integrated Development Society lani ka bala tip lingkot kum ka bets menta ka sngi kala yo ban Rakhe kerpang ya ka program ha Byrnihat haki jaka long yo long hat kum shi benta ban Rakhe ya ka sngi kerpang ka bala tip kum ka World Day Against Child Labor ka bahap ha ka khat tarik jelew kata ha ka sngi utrai kum ban shu pensyai paj ba baka Childline kadai ka office tray kam ka ba ajing yada ka bekerpang bat ka bakerki na ka benta kino ki khelong khna ki bahapo ka khat prasnam karta ki bangat ha ka jingjenjar ka pangka shitom ka jingsha leben sha I khonswet bat ki wei da ka ba phone ha number I wei not khandai pra uba dan kam ban siu ha ka tigasngi la yo ya ka jingkran pensyai paj ba halor ka phang jong ka Child Labor Act daki officer na katanat jong ka Labor Department Ripoy District bat ka drama na kisamla pule jong ka school ba Martin Luther Christian University Shillong halor ka phang jong ka jingpen tray bela yaki khelung khna ha ketiga sngi lawan baniadon ringkat lang dau kail di Marak District Labor Inspector uba wan bor khongla Labor Inspector Umling Block ka kong deiti kodor lengba Center Coordinator Childline Nongpoh ki staff ka Childline Nongpoh ki samla puli ka Mahatma Gandhi University bat ki samla puli na Martin Luther Christian University Shillong. So di kena ban pentrai. Nakaliang ka jonga hi na trade labor inspector bat ka office ka jongi kadai ka ba bantai ya ka bha kamiat jong barkhat kinambala bakinam sha ayurat. Kani ka kontrol lang ki kini kena ro ki pasha pentrai. Nakaliang ka office ka jungi ka punya yata ka Child and Adolescent Labor Act kata ka bumut ba ka perking ya ki kam bat ki kena bat nakarta yu bakila bantre ka no kam ban jitho lungkat hangi ya barakhat gini kena kiba hapok khat saus nam hi kaan kamsha ban bantre yanu inoru Iki kena dari kenthe sendrang ke kilatre hakano no ka kamro kata kala along salansar dai hakari India mo yakini ki bakhat sao hadu khat pra pade ki khat ki adolescents lane ki blakam san mo kimde shu ki child ki lade ki adolescents kini pat kidon ki jaj kam ba kila mun pentre but kibam kita kikam kidai ba kibabla non hazardous kabamut ba kanu kam ki puntrai ikini ki ba khat saw hadu khat prasnam chaneng kimdere kibala ban saw itu kena ma lale kanu ba jingpang mula ban yo na katuka ka jingtre butrai ni na ka Childline Nongpoh ka ba pai lakmi da ka Bosco Integrated Development Society ka badan hati hapo Shillong Di wan Rakhe ya kan ka World Day Against Child Labor hangne hapo Byrnihat haka jing sisha kan ka World Day Against Child Labor ka hapa ka hadat tarik ubanai June andra gi wan Rakhe par haka ka smi ka bashpo tarik panijit ka pangro ya kan ka jaka ka Byrnihat ba kadai ka commercial area ka ba kadon ki factory idon ki jaka di ka jaka di sha di barokai kaba kumbala batayro I officer na po Labor Department na po Nongpoh batay ka ka an ka kindon bat kumjuro ka sa pangka child labor bat kumjuro kumbangi pilay imine sa pangka ka drama lingpat ka bala ay da ka Martin Luther Christian University bat na kinikijingkran bat ka drama lingpat ka bala yo na the Martin Luther Christian University bat kumjuro na ka Labor Department nga kermen baki brio kin sukho sa phang ka ka child labor bat ka jing ka ba ki khana ki ba ki shem haba ki phat re balai ki